Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, saya sempat ngapain yang sampai happy siya kaneka video. Dia shwa bagan ya cakmat ya kaneka jingkran kerjongan ningkon ngisap ngakwa ban benrap ya ka ka bakir rusyam na kaneka jaj benriu gajongi kila penpau. Kum uba PS lingdo bar ki we ki rusyam hakaba kila penpau lingba ki nie ki jingkran kejongki. Ten nakaliang kajongaru ngakwa ban ong ya ka NPP. Balai ke NPP ka leben ya u Dr. DRL nonglai. Balai ke NPP ka ai da ka shing ya u Dr. DRL nonglai. Kadba ya u James sang mapat ka ai da ka domet. Kane ka de ka jingle ben jo ka NPP ya u Dr. DRL nonglai. Lada ka NPP ka i bat ka singosun ya u Dr. DRL nonglai. Kalau de ban ai da kadomet kan balai ka ai ben da kasi bapli ya u Dr. DRL nong live ka kwa ban penyakun hakane ka election MP dan semua ka bansawan kat bayu Jim sang mapat kasu aisuk da kasyuki MP Raja Sabha kane kade ka jingle ben ka NPP ya u Dr. DRL nong live bapli nah kalian ka jonga ngasusun u Dr. DRL nong live ndrei nganle kumno haba ulah kwa rung ber NPP devi ulah kwa election de kumno ngan yarap yu haba ulaman lajong devi madadap situ tangpa nakaleng kajongate enai kuat mo haupra dang laupra nomor balai habang pek ya ki jingkren jong u Dr. DRL nonglait imat labat ha ke NPP u haban kren katkum ka jing tha jong ke NPP ngam ju asau ba un kren sephang ki jing jenjar jong ki basyong ki jaga kaput ngam ju asau haki jaga kaput na kapur kum hal langpi hamukro halapangap ki juja na kapur ki jing sapentut jong ki padbak besyong situ ki no asam tuan pentut nakapur sikbor kaju jabe tang bandai trep rupa pli kimnut nomar lawan kamtrai da ki nong asam jaka te u Dr. DRL nonglait haba ukren ngasijok sngo bo uang bet haba im ka ketin im ka jaj benreu te haba du ka jakapat hato ka jaj benreu ka im ngayu sngo Dr. DRL nonglait uset kren tang ya ka ketin khasi bat ukularu baun pan ya ka ILP ngambil sngo ba un ong ba un wanra ya kata ka jingsong singan haki jaga kaput ngambil sngo ba un ong ba un penbet yo putusam ya ka jiakan at hapdeng ka asam bat ka mekhlaya bun kijaka khasi kijaka nangne nari khasi jongi bun lakam trai da ka asam balai u Dr. DRL nonglait jukren siaphang kajing songsir kajing kamtrai jong ka asam ya ka khendau ka siap jongi kitrai muluk nang nari khasi dan dia balai kane bro kade selendet nomor labat ha da NPP ba unom kren siaphang kajing songsir jong ki basyong haki jaga kaput imat kade kata lara kam de kata balai usuong usukren tang ya kaktin khasi bat ya ka ILP ya kita ada ngai usno kan kat balong meeting NPP de nakaleng Dr. DRL nonglait jukular baun pan ya ka ketin khasi ban penrung no haka isedul bat ban upan ru kren ru uang ba un pan ya
KLP ban wanra hang ne jala meklaya jungi te haba yaki bro ke besyong haki jaga kaput phimla ban ai ka jinyada hatu kadon jingmut ayu ban pan kata KLP ka sude tangani ban bi pi kare tangani ban bi sape lara ka NPP ka job sya kamut sape hatu kala dem ban le kumba kala dawa ngam tharai namar haba ka sorkar ka bat hang ne meklia ka di ka NPP tv ka balam khmat sulong ka NPP ka kanom kwa ban sensar tamar we ndre la ka sensar tamar we la ka be no yakini ki bakon sno ha ka fatlun jong ka kum ya ka SPDP bat ka UDP ro la la ka NPP ban sensar mar we namar ka jingdon jong ki MLA hapu Meklia Legislative Assembly ke NPP wadang makla kala don live arla ni live langut te baru la kontrol da ke NPP hang ne ha jala Meklia jungi ke NPP kalam khmat ka sorkar te lada ka don kata ka jingmon ngiyo te ka tin khasi namar hakini ki puar badat pe kata news ba fly itu ikong fenala link don online pe kata news baong badon ki noilam nagaro ki bakhangla ya kaktin khasi ndre kala don haka thuk kerteng ba kaktin khasi kan sarung no haka ichedol pe kata ka jingkran jeng ikong fenala se pin shai te ya KLP ru kimon kimkwa ban pentrekam namar balai ba la pentrekam ka KLP gemut kindu jimentoy khamta mak portebut namaran lada la pentreka me ka ILPM kinomyo shu ya ki vote bank ki badai na kiwe ki jaj benreu ki badai na kiwe ki ri namar kadon ka jing suba bah ka por election kadon kata ka vote bank bajur na kamta ke NPP bat kiwe ki parti kena ikat nge kumno kadon ka vote bank ka bajur ki yuk vote naki te de na kata kadau kim kwa pan pentreka me KLP te kakane ka jingkular jong doktor diar elong lait ya ka tin khasi bade KLP ka sudai tang hakalear lada ka NPP ka job hakane ka by election kamut kanam lere kan kanom lere kumba kalakula ka sudai tangkan nia penbi ka bahaban penjob baju pra hakare ka kenti namar ka pali jong pra hi kanang dai ka pali jong pra hakare ka kenti tada jin bau doktor Ricky Ejesengkon udang im hakane ka kenti ka bamta ngatrai kala bun kane ka jala Meklia jungi wat jakaktin khasi iru ngatrai ka sorkar India kalaban penrung haka ichedul namaru doktor Ricky ula phade da kasti naga por te ka ILP ru ula phada kasti ula ju budin te lada u doktor Ricky udang im haka naga por ka bamta ngatrai ka naga jala Meklia jungi kala pher kaktin khasi lane ka ILP ru laban yo kane baru kane ka jing le politik pelat jong ka NPP lara ka NPP kam le politik lara ka NPP ka kersan ya ka jindawa jong doktor Ricky tikna 4% ka ILP bat ka tin khasi mangingen yo be ndre kane baru ka dei ka but arsop jong ka NPP hi te perlok sedaya perkhabha na kalian ka jongate naikot koit ngadayu content creator ndre hakane ka por kumba kiwe ki YouTuber lane kiwe ki para content creator ya promote laki jongki kertong na kalian ka jongaru nga promote lak ujong kertong banga kersan banga keren ka jing syahiru omdai mga kersan matla ngam kersan matla nga kersan halor kan norim
ban ai ya kata kajingata nakamta kipardo persnam ngisun kipardo persnam nakan kajonga ngakwa ya kaktin khasi ya ka ILP bat jaga jingsingan jong kipardo persnam jong haba im kaktin im kajaj benriu haba ni don kata ka jingsingan haba don kano ka jing songsir kemut kajat bereu ke im haba ngiyo ka LP kajat bereu kana klan namar lada im nang aktin lada ngiyo nang aktin klem kajing yadai ke basyong haki jaga kaput kijaka kiputa ka khandau ka siap lakni dau mender lakni dau dekhar sudah dia kumno kajat beneru kan im kam imre don kam lang ya kaktin ya ka ILP bat ya ka jingsingan jong pardo persama jong ki basyong haki jaka kaput ti nagale ngajong ngam ka buntin sudah perkadha sada ya pen syong nong rimha ya ki balaja nadu menswa lingba ka jisun syar jong kan ka sorkar MDA bala lam kemadak NDP te lada pi kwa bakalawe jong ikun kikti kan tron kan hier kersana ka kuat lada pi kwa ba kalawe jong ikun kikti kanang kiu nang nese kemat kersan upra hau pra ngana kalian ka jong ngambun tin tangkane kublai sibun kublai sajarngu nyasa siam biang hai ke bepatki video